Sasisen ngai kublei fi baro ada ga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai Jisu. Ublei un kerhui fi ha ga ne ga por paralok da ga ne ga tien ga jong utrai ka bang adon ban wan ra shafi. Ha ga ne ga kenti ga mentang adon ban krani gi ak gi badesh pang gi sngi gi bakhado. Balei ngawan ra ini gi jikash pang gi sngi gi bakhado. Namar bangi em gi sngi gi bakhado. Ban gi don kam ban tip hai kata na ga tien ga jong ublei. Fi ka Bible ka kran Syai bahai gisingi bakhado. Kitab jing pen power akawai gede ga bakran semang gisingi bakhado bat ki eki ki bakot. Kitab jong Daniel gi bubun gi jing pen power jong kidei ki bayade ba gisingi bakhado jong menta u Jesus Christ katu kat ni gi lanong jong ga gi gospel krinsi bakhado. Ha ki shithi ha ga testament ga thamai ro ngilap sibon gi jing tho ga bade gisingi bakhado. Demar ta da kum ki kristan ngidon kam ban song tho sabang gisingi ki bakhado ngidon kam. Lesing an syuang tang kendiat kenang baga pokan Muslim ngasham ngayo i baka phang ka topik ka subject sepang kisi ki bakhado ka de ga baduna bhaban hikai ha ki balang kristan kata de ga basngusi bha de mata ka da balai ba shibon ki paralok ki ba kamile de kilong kristan kadan ka jingkul mar kadan ka jing sothu bakla kadan ka jing bam shai semang kisi ki bakhado namangan oxygen kadan ka de ga baduna bha ka phang ban kran semang kisi ki bakhado ha ge balang tena ka ne ka channel ka bangi dan ngin persang man ai phi ga tien jong blai ka bade semang kisi ki bakhado but ai ba ne ka bangi kran hagani ka kenti ka mentaro kan yarap yafi kabang ai kerteng menta hagani ka sien kabang sedang nga ai kerteng ka jing penya khlat kaban saja ka jing penya khlat kaban saja kandan ka jing penya khlat kaban saja shan hang ni ha parthai paralok kata ka dei ka bagaktian jang oblai ka kran lesing an ongkum ne kum ki kristan kum ki bre ka shakrio blai ngitip kadan ka babha kadan ka sneo kadang kadang dijok kadang peneng kadang bakhoi kadang bam khoi kum kita mo ngi ki bang isau thu ba ki long persha ka we ba kem la hiru bania don lang hajo ka peneng ba dijok kam la ban na jo ka ba ba sneo kam la ban na jo ka ba khoi ba jakhlia ba tenget kam la ban don lang hajo ya kata ngisau thu nalor kata ka Bible ka hikai ru ba kadon ka jinga khlat ka ba junom mo ka eternal separation kadon ka jinga khlat ka ba junom ru ya kata ngitip ya kata ngisau thu kum kibreu kum kibreu ke shakrible henry ka ba ngadon ban kran ha ka ne ka por ngadon ban kran phangka jing penya khlat ka ban suggestion hang ni ha parthai kandon ka jing penya khlat ka ban suggestion an parthai ti tong in sedang ban puli ha ka ne ka por ya ka wei ka jing tho na ga tien chong oble ya ka ba kran phangka jing wan jong utrai kata ka jingja ka ban sapenya khlat shisha ya kibreu nang ne na parthai kabaga ngilap haga siti ka bading kong jong Paul sige Thessaloni kalong ka basaw tangan puli khat san khat rio khat nyo kaktien jong oblay ka ong kumne namar kaning ong ifide kaktien utrai ba mangi ki badang eme ki balapan sa hado kata ka jingwan utrai da laylay ngene myo lay shua ya kita ki bayo thia da ba utrai hi onan hi anabneng bat ka jing risa da kaktien sawaw angal rangba bat da katuroy ublay bat kita ki bayab au Chris kinemi pat shua anda kumta mangi ki badang em ya ki balapan sa on rong no ingilam bat ki kil o ya ka ban sham yo try ha kasun benang to kumta ngin long junom lambat utrai kane ka diga jingja ka bagabab ka angka jingrong no ka rapture ka tien farang ka jingrong no ka ban sapanya khlat e ki brio kiba anda haba kanega jingja ganja ki kristan ki bashisha on rong no ki kin ja no ne perthai bat hang ne perthai ki sa stang kibrio ki bam tre ban ngai ban priang yau Jesus Christ bat ki ba klem le bha wat ke jinge dei jongki bat utrai ba no pani Jesus Christ kata de bas musi ban kan ta ktia namar hande ke dei pat ka bashisha ka jingsha ka ba crow namar kata ka dau ngana fine ga por kan saja kan ka jing pani khla hande shua bangin Syua bangin let syag nega jing pani khlat ka banga ngipuli hang ne sya ngan yala me fi syagi kat tu kat ne ki benta jong ka tin jong utrai bangin so thu ba wala mentaru ngidang imang ne porthai wala kata ka jing ja kam paja ka jingwan rona utrai jisu kam paja hari kala don ka jing pani khlat tinamar ta da kamat ka ban kong ka bangadan ba nong ne ka dei ka jing pani khlat ha ka ba kan jaman siam ka jing pani khlat ka ba kan jaman siam kala don lupa
Sultanat ban pule ke ai ba pule Ukraine ha ke Exodus ha ga por ba ki Israel ki mi na Egypt ma kin mi na Egypt shua ba kin mi na Egypt ha ga ba wang pinta ai ga snam ha ga shaukat jeng ga jeng khang jeng ga yeng jan jong phing ngi pule ke ni ha ka kitab Exodus kalana ga ba khatway ka khat ka ba nyau ka tien jong pule ka ong kam ne tangan pule ka Kababel kamne Henry ya wero na gikun Israel uksaw ng panki alo tliet ya obreo la na yomrat kanang ba finyo atip ba utraw la bu ka jingper hapren ki Egypt at ki Israel ubla yung ngala bu ka jingper kamot don ka jinga klat don ka gap don ka jinglat hapren u Israel but u Egypt Para lok ngane fini ka por lada fipule ka lanang ba khatlai jeng ki Exodus ka dekat ba nyau phin lap oblay u ya lam ki Israel ka ktien jeng oblay kang u khlem ya lam ki da ka lanti jeng ka ri ki Philistia kata ka tho Exodus khatlai ka dekat ba nyau ka ba haki we ki kentien ka theo ya ngi ro manta haba ngi shakriblay oblay u la da panya khlat ni ha ban jam sim la da ban panya khlat ba oblay unum sha ya ngi ki ba shakriblay bangin ya ka lanti jeng u reu per thai la ni ya ka lanti jeng ka per thai la ni ka lanti ka ba kan cha do fi ka la don ka jing panya khlat ka don ka jing panya khlat ka ba kan jam sim ngi pule ye kata Angi pule kata haki kolosai kalanang ka ning kong ka khat ka ba khatlai kani ka khat Bible ka ba long jing kur khubat ka ba sautanat bha ban pule ban ai jing shayangi habangi kran ye kani ka jing pani khlat ha ka ba kan jaman siam ka ba don menta she sen ba fila pediang ya utrai kala don la de pani khlat yangi la de pani khlat yangi kata ka dai ka ba gaktian jong oblay ka ong Namar ta gadaw tangan puli kalau silent number ning kong dekat bakat lai kong kemni sengap ha ke ai bagak tian jong oblay kong ubala pelat yang ini naga bor jeng ka jingdom bat ubala pen kan ria no yang ini nak syakahima jeng ukhon ka jing e jeng sachisen ubala pelat yang ini naga bor jeng ka jingdom bat ubala pen kan ria no yang ini syakahima jeng ukhon ka jing e jeng kat kum kan dekat Bible ka Bible kong ula pen kan ria yang ini Ngitip iga jing shaga bakra haga jing embryo kan iga jing emdo ngiasa lagi jong ki shnong ki thau ngi dan lagi jong ki jaka ngi dan lagi jong ki ri bat ka keleng jaga perthai ngi dan lagi jong ki jaka kat kembang ngila ngia emang ne perthai Henry ka bakan jaman sim ka babu kong ulah pen ken ria yangi shaka hima jong khon ka jing e jong Haka bakan jaman sim spiritually la adap transferring la adap pen ken ria ngi shaka hima ka jong khon ka jing e jong Demar ta daw ngi pule utrai jingi wang hau Yohanes kalang ba khat nyau ka khat ka ba khat saw Yohanes khat nyau khat saw utrai wang haba uduai nam ta kisenran shabun sha ga ding fna wang naba kim dong ki jong ka perthai kumba mangangam lang na ga jong ka perthai kiniro kim dai na ga jong ka perthai da shisha ngim dai na ga jong ka perthai paralak aingo yo blai la da penya khlat yangi ngila la da penya khlat yangi Namar ta daw kum kibreo ki baw blo la panya khlat ni bagan jaman sim to ngin ya ekelanti jong utrai to ngin namli ya ekelanti jong ka perthai kata de ga baning kong ka ba ar pat ka jing khlat ka man sa jashi sha ka do lani ka physical separation ka jing khlat ka man sa jashi sha bat ka ne kan sa jashi sha ha ga sngi jong ka jingwan ka jong utrai ha ga sngi jong ka jingwan rong no jong utrai kum mangala pule hang tai ha ga thesaloni kabaning kong lanang basaw khat sandu khat nyo haka sngi ba u Jesus Christ kan sa jashi sha ka jing panya khlat utrai Jesus dala de Ukraine kane utrai Jesus dala de Ukraine kane philap agalanang ka ba khat nyo jong ga gospel jong Lucas ka khat ka ba life saw life san life unreal Lucas khat nyo lanang ka khat life saw life san life unreal utrai Jesus Ukraine kane ka jing panya khlat ka ba sa jashi sha Kaba kibro ki na sngau tho ba kibro ki la ja kaba lalang physical kaba lalang sisha ka jing sau tho breo ba kibro ki la ja na perthai ngam banong mar ta da utra jing ong kum ne snga bha ban ngong ifi bahaga ta met kin don arngot ka ga jing thia ya wen shim no ya we parane no arngot ki kan thai gi nitle lem ya ka wen shim no ya ka we parane no arngot kin don hakalengka ya we en shimna te we parane no kabamot hakata ka jingwan jong utra jisu ban rong no ele ki jong kibreo kin da sngo tho shai ka dar ya kata
Lada argot kita ka jeng tia. Lada de shilok, lada de shipara lok, lada de shipara, lada away na pedeng jengki, lada ka away na pedeng jengki, na pedeng jengki, ki day ke bala akla mamot. Uja na ka jeng tia, ki nas ngau tu ba ula aja, bakala aja. Namar ka basa ka jeng tia day tangga jan. Para bay trailang, kinda yo isi siya ba utu ubreo ka tu ka breo kam don show, ka ba kasang tadi tangki jan, ki badan ka bahap na met ka jeng namar utu uba uta la namar haka siyo ka jingrong no on pen kop ngi de gamet ka bakin jaman siam kan ka jan pertai kan hap no haka ta singi haka jaka ka bangi don mata ka daw nga na finipor kan egen parlo kadai ka ba kan saja shisha ka physical separation ka banda pen kan rias dan nang nenda pertai ngi bakibro kenom yo issue sabang kane ka don sibun ki dekat bible na itangan pule tangan pulih yang rom galang bapra kad khat ka ba ar fulai kak tin job legam ni but tang kata henry mangi hiru ki badon ki so ning kong jong men sim wat mangi hi gen ki ba ya ut sat hapo ala hi da ka ba ap khmi herer ya ka jingting khon ka balong ka jing siu spa ya ka met jonging ya kan jingwan rong no jong utrai jisu lo ong ka jing siu spa ya ka met jongi philaban pule ya ka taro ke ephesus kalang basaw khat ba laipo ba ka babu kong ka si jong ka jing siu spa ni ka niru ngilap ha ka koren kalang ba khatsan ha ka shiti ka ba ning kong jong paul shaki koren kalang ba khatsan ka khat ka ba san puar bagak tian jong play gong ne hakmi ngai tu ifie ga jing mayan ngin am yo thia baro na henry on pen kelai ngi baro shis don ha ga ba shikle mat ken ha ga ta ga turoi ga ba khadu namar ga turoi kan sawa adagam ta gi ba yap on pen mepat ki bam pot bat yangi on pen kela ka ba ka ha ga ba shikle mat on pen kela yangi ngin yo ya ka met ka ba kan jaman sem ki jan jingi ken hab da ka ta ga jaka ba ngi don ha ba ka jing on utrai ka one love yangi hallelujah para lo kanikan kadai kabaki break in the sound to shisha bagadan ka physical separation gadan ka jingpen ya khlat shisha hakado hakabaki da snow to baki break kim don shu baki break kila aja bat kum ta ter kata kadai kabaar kabalai kabangadan bat ai fini ka por ka jingpen ya khlat kaban sajano hakasi ka jingwan jong utrai kadai ka jingpen ya khlat bat ka perthai kadai ka ba utrai unwan ban penya khlat na yangi bat kani ka perthai bat kani ka jing imdo bat kani ka jing embryo gadang season bat kani ka jing imdo bat kani ka jing embryo bat kani ka jing perthai para lok ni pule ha kani ka shiti jong paul si koreng lang ba khatsan ka khat ba san phau kikten ki ba sang utanat ba ka tien jong blai ko ngam ni snga ba iwe koren khatsan lang nong ka khat ba san phau henry da lele ka ninga ong ko par bangen baka dobat ka snam kinam la bani iya ka hima ublay limne ka taga ba puot kanam yo e ka taga bampuot sasisen henry da lele ka ning ong ko par bangen baka dobat ka snam kinam yo ya ka hima ublay bare balay ba utrai un ahingi ka met ka batmai ka si ka jingwan ka jang uban rong do engi marka babel kong shai ka ni ka dobat ka snam kinam yo ya ka hima ka jang ublay ki jan jengi kan ir udah gabakin jado gabakin japertai ni ke jan ken hap no ta gasi bau try oman marka do bat ka snam ka ege gabakin japertai ka ege gabakin jado kanom la ban yo e ka hima chang oblay ong in yo e ka tu ka ju ka met kumba utrai jengi ukop agasi bau lam ipat na ka jengi yap baka por bat ka jaka time and space kim la shu ban bat yo bat yangiru hakata gasngi on rock no bangin ya hair ba de sham yo try hang tei hasun benang para lok ngakap ban fini ka por namar bangi emi singi ba khado ki ai baro ki ba ja par thei ki yo I ya ka jingtiet jang ka baje jing thulupa ba ka singi jang ka jingwan jong try ka la jan wala ka babel ka khlemi thuingi ha ka no ka por ba la ka babel ka kran sham dan matip eta ka por henry ki dak jang ka por but ki ai ki ba ja par thei ki ba la nang pendap ni sau thu ya ka jing jan jang ka de parla ngaduai de ka do no janga baro ha visgap de ka jingkran janga tong ini akalan tiga berkhoi ke berkentang kuma utra lada penya khlat ingi bakan zaman siam un samanya khlat ingi sendan hakan gedo bad un sawana penya khlat sendan ingi nang nena perthai tong ini akalan ti jong utrai tangin shakri utra de gedo no jingi baro tong ini akajim ke berkhoi tong ini akajim ke berkentang tong ini akajim ke shifting blay tong ini ya akalan ti jong utrai u blay un kurkhui fi ngan pen kot ini ke jingkran jangan ke por daga ba pulih ka ba ar ki koren
Kalau nang kabasan kadukhat kaban rio bat kabapras ngap hai ni kintian ki ongkum ne. Namar kata haba ngisngau shlor halagasngi. Bangi tiap bakat bangi dang syong hakan ikamat. Kat bangi dang don hakan ikamat ong ka Bible. Katian jong boleh kamu. Kat bangi don hakan ikamat. Ngia syong klat no na utrai. Ngia syong klat no na utrai. Nang takadukhat bapra ko ongkum ne. Gedok bapra. Tiang ngau shulurkan. Ban ngi kam ngau bahaban let no na ni gamet. Ban yo syong no. Ban yo syong ne bat utrai. Kena kat Bible kong habang gidan na gajing imdo. Habang gidan na gajing imdo. Ngia khlat lani ngidang ya khlat. Namar ngidang don o tangha ka baken jaman sem. Ngidang long bat o tang bat ka men sem lani ka baken jaman sem. Hande on wan rong no ingi on ngin kop kamet ka batwai kamet ka jaman sem ngin long. Ringkat bad utrai. Dia mata kadau apasal Paul ba utho egini utho aga karta ka bala yaw. Hagi sngi jangga jinglong rangba jengu ka bola yaw ba. Bat jinglong man sem bat ka karta jengu. Haka ba ukran kumno ba on salet no. Kala dai ka pori ba on let no. Uni ubriu do tho adkhat ba prasi sino no. Na sngu shulur ken laning sngu shulur ken. Bangi khamso ba ban let no ana nagamet ban yo syong ne bad utrai. Da sisangin sayo ban syong ne bad utrai. Agasi ba wan ban rong no. Katakin parlok kadai ka jing penyeklat kaban saja. Ka jing penyeklat kaban saja. Bat ka ba kapertei kan sa ngau thu ba kibriu kija. Bat ka nora ka jing kulmar ka ba kraw hadu kata-kata yang ni kapertei. Haba o blay. Da u Jesus Christ haba u Jesus Christ ma bodong on wan hang tai sitang sun on wan ban penyeklat no ela ki jang kibriu nang ni na pertei. U blay on ker huifi. Kajing duai janga ngan ong sai sen ngat duai de ga no janga baro ba fi ki para lo ki ba pe ni ga jing kran shakri tra de ga no jang fi baro ngem ki sing ba khat do kan ni ga jing pen klat kan suggestion utrai un ker khui fi